Ka step kalami minta ka khatsau tarik unai lur bat kinong hikai ki bahapo kalama jong ka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association kila pelong ya ka jing samit hakmat umat kyang nang ba ha civil hospital. Haba keren bat ubabu birbor ha ka step jong ka khatsau tarik ulaong bakin sadang don kinong hikai ki banwan ya shimmentalang ha ka jing dawa bat pin khlan ya ka ni ka jing ki. Ula kentho ba ka jing penserwa jong ka sarkar ya ka pisa hakiwei ki benta jong ka kam singau pha bat kita masa kalong tang ka jing sep a kat ba kam phai khmat shekiwei ki jing don kam kham tam e ha ka puli puthi. Ula ong ba ka por kan sawan ba kan mi ka jing ya huri hura ka jing pen khen ya ki an ba ka jing ya le persha ya ki an ki kanun ada kam dan ka jing start ha ka jalla kan sami ka jing ya kulmar ka jing ya le persha bat ka sarkar ha ki babun ki liang. Ula ong ba hashwa kini ki e baro kin wan jalong ukuntu ya ka sarkar bakade banwat shwa ningkong e ya ka jingstan. Yes, ya Amir sir. Oh, ini sampai nado menen per nyobujing inang yo ka permission. Ngancu ai nuksa de ibarit ha bangin ya smotu langkum ipai ba ha jala. Kata kalong ba. Lada ukhun upan ya ka kai. Kata ka kai ka songdor arputungka. Lada upa don kikun kintip ya kata. Jing ton kisane ke jing ton bisa anrai kai ka baki kwa kalong ba banjo bam kai. Te lada upa pung tholat su halor kata ke jing pan jong kikun bar sngap la sngap seperkhat himapi udai upa ubalong pumno. Trai la long punta datang upa ubam nangkren upa ubam ton jing mut jing bukat upa ubam ton skor upa ubam ton khmat. Hi kum ki anong sinsar hisngo ba ka jingle ka jong thi ki jing penut ki jong thi ki jing perserwa ki jong thi ka spa ka po jong ka jala le se pi prakhat ba kilong ka badai kum ka jing penut ya ka ngin siu kedo kaneka festival ka Blossom festival nang ta kiwei ta kalong ba kan mau le sekat bale hau sekat bat hau lada ka jingnang jing start kamdon ha ka jala ka herdor na dong sedong kan sadon ka jinga sngotu bakla ka we ka por ladam don ka jing start kan sami ka ngan chuong no ka jingya huri hura ko state kan sadon ka jing bam ya sngotu ya ki an ji kanun nama ladam don ka jing start te halor kani ka jingle jong sarkar nga ngadon tang benong kani ka we sarkar badan buram lengba u Konrad sangma bat u lakman rumboy ladam don ke jing start kaban sedang nadu ki grassroots level nadu kinong kendong ka jala ka herdor nadong sedong kata kade ka kabanga nga phae ka masai sa sarkar kumta haswa ba ka jala ka jongi kanpoi se kanu ka jingbam mes ngotho syo haswa ba ka jala ka jongi kanpoi cha ka jingele persa ya ki bor jong ka an ka bang namar ladang imdon ka jing start kan sepoi kumta are ngadon tang kani ka jing ong ka jing tentu yo chief minister badan buram jongi tei swai ka jing start ka tin jong bler ko ngumta to thet ya ka jing start bat wat dino ya ka te kumta kat chief minister ulade ban wat ya kani ka jingmut ban pentrekam ba ka jing start kan long all in all nadu amdai tang hasor hanong kendong ne ka senjam ka ba ndai syu mga marwai kumnong yalam bensyong pangasrai andai barau tunai kai jong kajala kin wan bane simenta kata kadai ka rai ka ba ngi layo menin nang ta ka ba ar ka ba ngi sim ne ka senjam ai ka jisa kadai nadu menin tabangi mi olat ban lai kata kadai ka jing like surrender iki dokumen nang kai ka jumi ang ila pasyang ban lai kata menin anu nakaliang jong kabor district administration kepala penting seni baong ba chief minister popul kam ham tagasi te pasyang magsalat minta lasai kasi kita kali jing ong jong ki te nakaliang jongi ni tanya apa ya kata ba natrai idam jikirman bangin yo ban lay kata ban like submit dokumen nang kai ya